Sngi balang jong katayo Kavani Sport Social and Cultural Association kalayo ban play perdana ikalumpung ilekai football ya kabalatip kum ka 10 Vanis football tournament arajar khat kandai ha ka bawa bajop pengrup MDC karambra jerngam ulalong ukongsan haba phai shakate sngi play kate kalumpung ilekai football ka kunhun ilekai jong ka umse sport club kalayo ban khori ka jingjob da ka ba kalala ban penlim no da arko lanot ya ka kunhun ilekai jong ka step lang lor sport club Haga jing ilekai persya kabalalong Hamadan St. John Busko. Haga te kesngi na loru kongsan. Laidon lang ru babu George Aim kum u chairman ya ka jing lang play kate lumpung. Uba Justin Sosyang, chairman organizing committee, Reverend Father John Karshandi bat kiwe. Shushu kate lumpung ilekai mentau snam kidon hadu laipo artli ki team ki balawan banesim mentana keleng ki jaka jong ka thany rambrai. Bat ka kusna makane lumpung kalong da ka song pisa. Kajing temu jong kene kalumpung ilekai kalong ban kan mau buram ya ulet Reverend Father George Vani ubolong uwe ni kinong prat lenti na kabanta kajing syakri ha kate kathan jai ba kan ni kajing yo banta jongi kan long kata kajing pensa kan mau omnai tangya Farbani Henry Baro kitu balale baha ha kajing penbit penbiang ya kajing em jongi kum kinong song jong kani kadong kathan bat kiba yai no senyang nak kawai kepor nak benta kajing baha jong babun bala ngai ku blai kerpang ya pi baro ba pilayala ban penyat ya kane tournament ke ba isong kun hado kane ngai ku blai ru khamtam ya lai par tali ki team ki blai shim benta ha kane ke tournament bat kum juru ya kine ki team ki belawan ban play ya kane ke tournament ha kane ke ski ke benta kata kadi ke Umsid Sports Club bat ka step langlur Sports Club keniak ku macu benpau ngiyo ya kerteng Vanis tournament kene ka tournament kadai lingba ka jingno senyang jongi Father Vani ya kene ka dong kathan ramrai jongi ngitip niyat kat sabang niyat niyeng om tang hang ne haramrai wat chadu shalong ru baro ki patba kitip ya ka contribution ka jingno senyang jongi Father Bani bat kumno bailala ban penkiu khamtam ya ki khun samla jong kane ka dong ka than bakum juru khaniat ngasim ya kane ka kabuksiar kalat hakaba ngakwa ban penpawa phi baro bahot ki missionary hakane ka jalla jongi kila treshitam hado kata banwanra ka jingkala hakane ka dong ka than ka jongi baka basosi kalong ba habangi pet hakini khniat banai yaka draft national education policy hakaba ka sarkar pedeng kalap thumu ban penkala yaki minority institution ka khamshim bo baka khamshim mention baka kwa ban control lut te kane kalong ka jing penkendit thia penkendam yangi kungkinomi khmaru bat khamtam ngakentu ya ka executive committee jong ka district council hakaba ngila banang kedai pusau persen jong ka ne ka siap ka khendau kadai ha ka schedule area bahkan tho support ka ne ka committee ka barang syong menta namenta ka ne ka national draft education policy bahkan tho namar bahabangi pet ya ka ne ka national draft education policy kajing stress kajing ban jongki kalong bet ban pen khlanya ka ketin hindi ka ketin sanskrit hakaba ni kijat benriu ke barat pat in shamjing e abha nada kiya chakmat ya kane ka national draft education policy Dadon manu ki samla jong ka sport club yang